ngay cũng lấy bạn phải subscribe thì web cho cái YouTube channel cái dòng thì hàng này có por nó qua bên cái bên phi và ở đây là por cái ta có por cho cái chính bisa buôn cái brio cái tiền cái số xe nó mà ba yang ini on bisa thì show bằng ini sẽ không tôi in pedam kle kindian sa cái chính đuôi tôi in là đuôi ao play qua chính ba bên này say sen pa ini ai ngồi em mi atrai ya ka jing ai ka jong me ngi kene ka la ka bang la ban wan ka ma jong me ha kene ka por ka bang la ban sam ya ka tin ka jong me ha ki por lo ki por jor atrai ro ka la ban ni bang so thu e ni ka topic ka bang ke mta ai bang sim khu jong me ro ka la ban ni we bi we ma atrai kene ka ke jong ni bang ni ro tin jesu amen ka topic mta bang kan ba phi ka long chapang ba kumno yangi on bishan tiếng này bây giờ kitab cái chính phân báo cái non cái bác khát sao khát cái bác rêu bác nhiều tôi nghe puliet bác ngala yu iya uwei pat uangel ubah her cái bedeng ubadan cái gospel bom sukut ban itu khana ha kita ki basong halor kata ka khando bác ha cái kenja ben rêu bác jai bác cái thliet bác lang bro bác uang dak tien pajam tu sap tien yaw blai bác tu ai ka buram hau naba kawan kapor kajing bisar jongu bat to phenya mani dam ya utau bala thau ya ka beneng bat ya ka khando bat ya ka duriao bat ya ki pukri to phitien ba ya phi an bisar kani ka jing bisar khani ba ro adang hi perkhat ni smoothing so e namar ba ke ka bangi le yangi an bisar tengi ya sikman phai bat nga sha ar karen nga ka basan khat ka bash phau namar ka dai ban pinyen yangi baro akhmat ka jingshong bishar ukris ba uwei pa uwei unyop diang haladi ya kita ki ru balale ka met jong u kadba kum kita ba ulale labha asmeu par lo khatu kata ka jingjit ka jong phi ka lam ni phi sha ka jingye bam chukut ne ka lam ni phi sha ka jingyap bam chukut ni kon ni sha na do ba uple la thai ka prthai wala thao yo adam ya ka em ba yaki ru la ai kata ka jingjit om dan ka jingkli ba ngin ai jing khenya uplai om dan ka jingkli ba ngin ai jawab ya ka jingle jongi om dan ka jingkli ba ka jingrai ba ngi rai kan bu pot ya kan nusep ba bom chukot jongi bu nangi ki bring ai excuse ya ka ka jing bakla ka jongi ting ni pen ta byang sha ka jing pen pau ka long ka ba kha sa khar ka ba nyo ban uang da ka tien phajam to shiting yaw blai but tu ai ka buram ha u na ba lawan ka por ka jim sha jong but to phinya mani dam ya uta ubala thau ya ka beneng bat ya ka khando bat ya ka du riau bat ya ki pukri manuban bisharingi ujisun bisharingi hagasngi ka ba khadu ujisun bisharingi om tang ujisun bisharingi henry uji suhi ulang tau nang yasa jungi hatu pilaju perkhade kata ba uji suhi in bisharingi ba uji suhi un long tau nang yasa jungi ni be sha ka long ke ka ba sngo kunma de ka long confuse ba kumnung ta ba ujo ubrio unlang uta unang yasa unlang tau nang bishar unlang tau witness ru hakunu korkom Hindi ka lang kapasngut na din em. Ini pagyan siya Yohanes kalnang ka ba kat ka ba iwe bat an. Ko ki kun heb jonga nga to ya kini ki ru api. Ba pinom lepop te la da uno ru lepop ni don ken uriu sai ba ukpa ujisu Chris ubahok. Ti hang ni ya kata ka jisha ba ujisu hi ulong ta unong ya sai ulong ta unong bishar ulong ta witness singi kani kalong ka jisha Hendrik kalong interesting phade kalong interesting phade ba kalong interesting ini bangin perkhat kumno ba ublei bishar ini ba unya side na kumta ka jongi kalong interesting ini namar bangin perkhat ba kumno u jisu unya side na kumta ka jongi kumno unlong ta nong bishar unlong ta nong sakhi na kumta ka jongi tanga shai mak sai phi ba super khan ba phingat ke ka ta ka case ka ba haban bishar phi anda pila le cheta ka ying bishar
Pi ba imen chinrang jong pi iden hangta. Ide inong bisha. But ita imen jong pi ide inong isay na kamta jong pi. Hatuk kalong nam ka eke ba sungtana ka kamta ka jong pi. Kalong ba kamende. Te hang ni ba ujisu ulong ta umen ba hedu ini. Ulong ta umen ba hedu ba unya sai ba unya long tau sakhi na kamta ka jongi bat haswa ka jing bishar uhmen hedu jongi u ohani ba ka jing mong hakikti jonga kide na ka banta ka jongphi kini kishia hakikle jonga kide na ka banta ka jongphi ka jing ba jonga ya ka ding phna ka de na ka banta ka jongphi ngade unong bishar de unong isai na banta ka jongphi ba hakmat ka parthai ba rock away pen pau ya ka krteng jonga ba jongphi but unya le na kamta ga jonga ba jongphi parlo ada undan Chris hanga ba happy ada Chris umpendap da kamen sim ka jongu hangi hato minyo e kani kala ada undan Chris hanga ba happy nindan ne kata ga jing shitam ha kisni ki ba khadu kisni jam ka jing bishan ena mar kata ka jing pen pau kala pen pau sha hangi ka kita ka jing pen pau ka pen pau sha hangi ba ka sadan kata ka jing bishan ba ki lai anya ki hair sedang meneng bat ki alap ingi ki ong onam dan show kata ka business kembangi mentangi lang onam dan show kata ka jinga sok para brio ki lai anya ha beneng ki le thu lupa ban ya tip company a show ni ya phai bia sha ka kita chin pun pau ka nong ka ba khat sa ka ba ndri ba nyong ni ne puni company a show e ne but ngala yo ya away pa way wangel ba her pedeng beneng ba don ka gospel bam jukut ban ya thu khana ha kita ki ba shong halor ka khindo but ha ka kanja bin rio but ka jat but ka thli but upat lang maro but uda ong da tin ba jam to shifting ya ublay but to ai ka buram ha na ba lawan ka por ka jing bishar jong but to pin yamani dam ya uta ubala thaw ya ka beneng but ya ka khindo but ya ka dureo but ya ki pukri hangningi i ba ka don ka gospel ba bam jukut da ka tin ba jam le lo to sheptien ya ke ngin sheptien na ba ka jing bishar kalawan na ba kalawan ka po jong ka jing bishar shak pen pau ya ka hok ya ka ta ka jing isne ka jong ublay la thaw ya ka hukum mat ula ong ba uno ba pen kenya hukum wa ban sew ya ke ka ba una pen kenya but mindan ya kata ka jing jar ba in poi sha ka jing yap ka bom jukut henry ka jing snake ka jong ublay ka nam sha engi bangin liat sha kata ka jing yap ka bom jukut hangningi baning kong kum no ba ka don ka hok mat ka don ka jing snake ka jong ublay ka hok ka jong ublay kaya lingba ka hok ba manu ba pen kenya ka hukum ki haban sia ka lingba ka jing yap bom jukut henry hangni ka don ka basmu tanat ka long ba ka don ka jing snake ka jong bule ka ba onum sha engi bangin lia sha kata ka jing yap bom jukut namar bang ilong kita ki brio ki ba ble hula thaw engi ya ki jing thaw ku jong ka ba kin jot no bar kata ka jing snake jong bule kala yarab ingi iwe piwe ka bang inang i kisni ki ya kidang ya ngi bo bule dang ai ngi kalat ka bangin kalat wain kalat hadin kalat ka bangin smuthu e kata ka jing ka jong hadu kan no shaw i ngi te uye ngi hadu kan no e ba ula ai ti no la khon bala khamarwe khnang bo unya nak benta ka jong iwe piwe ngi te ya kata andre ngim sngo kata ka jing i ka jong ublay shaw kwa bangin sngo kata ka jing i ka jong hadu kan no e si shaw la i ngi te namar kata ha ka ding phna ngi ba ka jinya kundu jong ka hok bat jong ka jing isne parlo khato phipidyang nem yaw Jesus Christ ha ka jim ka jong phi phailang banga sha rom nong ban ri khat ka ba phula namar ka bai nong ka pop ka long ka jing yaw namar ka bai nong jong ka pop ka long ka jing yaw hangni shisha dangi puli kini kat kalong sha ke ka ba diaw kalong ka ba dung sha ka musim ka jangi namar ba ka bai nong ka pop kalong ka jing yap namar ngi long ki nong pop henry om tang ka jing yap henry ngi ne pe chu kman ka ong henry
ka jing ai e ka jong ublei ka long ka jing em bam ju kut da ukres jisu ba utrai joni ka jing ai e shisha ka jong ublei ka long ka jing em bam ju kut anga ba pi ni yo ka jing em ka bam ju kut te par lot ladang pdiang ya jisu ladang it yela ka sim ka jong i sha u in yo shisha ya ka ta ka jing em ka bam ju kut nama ka ta ngim te ban tieng nama ba ni don shisha ya ta unong ya sai bu ta unong sakhi nak banta ka jingi we pi we hoi da ni e yu blei ni de ban le kat kum ka jing kwa ka jong blei om kum ka jing kwa ka jong ni number ba ni ba ro ni em ka de tang ling ba ka jing phenem ka jong blei te nama ka ta ni de ban le kat kum ka jing kwa ka jong blei om kum ka jing kwa ka jong ni phala banga sa hebrew nang ba ju khot khat ka ba nyo hakmi ngalawan ya kaban le able ya kamon jongme modu bong e kani jisu ladwai ha gesamane ina pulisha matrias kal nong kaba apun riet khat kabalai pukna kuk pa jonga lada don la to ai ba ka khuri kan yo lai no nanga penban om kumba ngamon manga henre tang kumba memon te parlo lada ngile kum kamon ka jong uble nila ban yo ya kata kajing em babam chukut nila ban le ekane limba kajing rap kajong masim khoi bondon kalam bat ni ba kajing ai kajong ble kalong ke ka ba suk men hangi namar ban se yo e kata kajing bat em e kajing ai kajong jisu kan pelai ingi ba kajing ya babam chukut te kajing ai kajong ble kan ya rap ingi bain kala ka bamut om ban yo ya kajing penem de namar ba ulopan em hi yangi uding so apple open mi so omba unlong uding so apple henry udei hi uding so apple kristan ki tray kam bha omba ki proof ba ki dei ki kristan henry ka jing tray ki jong ki kawanra ya ka jing dei bat bleng jing pun pau arpho nong khat ka ba a te la bisharia kita ki ba ya na kita ki e ru ya ki bala tho ha kita ki kitab katkum ki jing le jong ki episodes are non khat ka ba pra ba khanda da ga jingai e la pen mp da ga jing nge ken kataru om na phi hi kalong ka jing ai ble om da ga jing le ken ba nu ru un om yo ban sno sarong hagini khat hanai ni ba shapang ka pa yap sha ka jing pen em episodes no ka ba art khat ka ba shpo namai ni long ki jing thao jong u bala long hau grace jisu ya ki jing le ba ha ya ki ba ublei la krerupa bangin yo ya haki ono watin akumno ublei un bishari phi ublei dor kalambat phi ibe piwe